Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society ha ka 30 tarik u Nohprah 2022 ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 160 snem jong u Woh Kiang Nangbah, u khlawait ka Ri Lum Jaintia, ha ka jingïalang kaba la long ha madan Madiah Kmai Blai. Ha kane ka sngi u MLA jong ka Jowai Constituency, u Bah Wailadmiki Shylla, u la long kum u kongsan, katba u Dolloi jong ka Elaka Jowai, u Bah Puramon Kynjing, u la long kum u symbud kongsan. La pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi da ka jingïalehkai drama bad ka jingsam ïa ki khusnam sha ki nongjop ha ki jingïakop bapher bapher. Bad ha kajuh ka por, u kongsan u la pyllait paidbah ruh ïa ka kot shaphang u Kiang Nangbah, ïa kaba la thoh da u Bah Rikuma Arkiu Lalu. Hawa u Woh Kiang Nangbah, kam da sñiaw i naduh kitu ki por, u da man u leh pyrshah ïa kiwa thombor, haduh ka synshar khadar, ka niam ka rukom, ka riti ka dustur. Te haduh ne ka sngi, i ïoh i kita ki jingthombor, ym em u kut ki. Ho, heitu i por wan ki hei dur ïong ka sorkar phareng. Hynrei ha kine ki sngi ku katni wan wan ki da kiwi kiwi te wan ki dur. Te nga kyntu ïa ki nongshong shnong ki maya ki ïong i. I mho pynïoh i ïa kata ka jingmaya ïa u Woh Kiang Nangbah du ha kat ha kane ka 30 tarik ïong une u December donhi. Lane i mho pynïoh ïa kata ka jingmaya ïa ka niam du kat ha ka Behdieñkhlam, du kat ha ka Chad Sukra donhi. Mho pynïoh ïa kata ka jingmaya ïa kita ki traditional, ki culture, ki riti ki dustur ki ïong i du kat ha i por ba em kam donhi. Em kam u ïada ïa ki na ka por sha ka por. Neibhah kam man katni sñiawsih u ïoh wa da bun ki u da mylliñ ïa ka riti ka dustur ki ïong i. Wa mho mylliñ i wa kine ki nongïalam ki ïong i, kine ki khlawait ki ïong i, shisien ka sngi ki wa da e ïa ka jingim ka ïong ki neibynta kine ki juh ki jingem kam. Katni wan kat wa da suk i, te neitei daw bun da mylliñ i ïa kita ka sacrifice ka ïong ki. Te nga sñiaw kmen o khamtam e khublei o ïa ka Kiang Nangbah Ïasiat Khnam Memorial Society. Ko da ïoh i na ki snem sha ki snem wa da thoh ki lad ki luti, han la da em ka wan ka wan ka source lane ka revenue le. Ïoh i ïa ki u pynneh, u pynbha pynmiat, u pynneh pynsah ïa kane ka thaw, u pynkhuid, u pynmiat pynbha shuh shuh ïa ka. Te nei liang ïong nga le kam da sñiaw i da khana u treasurer ne, kat hei bor i wa ïa ha kine ki snem ko da wan ki da buh ki jingkyrpad wa da em kine ki jingem kam hapoh kane ka madan. Da ïarap o kat wa je wa lah i bor ïong nga. Wan kit bok pasa. U Dr. Chan Cho. Thapti, thapti. Oni Dkhar. Thapti bye bye ini. Khynnah ïong i, ïoh daw man. Ïoh.